Are you planning a pregnancy? Then preconception, you should know the 4 important points. Start your folic acid tablets, get vaccinated against rubella, stop your alcohol and smoking habits completely, start a balanced diet at least 1 month before planning a pregnancy, and check your blood sugar level, thyroid status and hemoglobin typing of both husband and wife. Kidkhot ka KSU po kejingelam Presiden ka KSU Southwest Khasi District ba forward man nongrem rengkat kejingedan lang kinongelam shnong kathan kil IT de dorkas hau ba apol leng do banchim kia halor kejing kenrei drugs ha ka district kablawan ra ru kejing jelai ki kamsniu uba forward man nongrem mulong ba ka kenhon anti narcotics task force jongki pulit ka Southwest Khasi Hills kedai kabam larkam namar hadok mentah kampat yo kem watang weru nong khai drugs ha ka district Ndrai kejing yo akem ikinong dia drugs kadai kejing trishtom jong inong yalam shnong kiseng samla shnong bat kiseng balang. Ulong ba kejing bo ya ka anti narcotics task force kadai bani kun ban pedu jat u drugs kem lang salang. Ndrai kejing don jong ka distrik kadai tang ha ke kerteng. Kumta don kam ban penklan ka kenuan anti narcotics task force ban kem napang ki ba khai drugs ha distrik. Ulitho bagaseng kalakentu yu ba apoleng do baga sarkar kadai bantau no da ka rehabilitation center haga district kaban sumarlem ki bakerni di drugs kaban long jingerap ki long yeng ki baduk ulong bakani ka kenhuan kala ajing mud ru bantau da district but block level committee ki ban kentup ki borsnong bakin khmi haga bede baga jingjele u drugs haga district bun seni ki wan ki long yeng ki baduk bat kata hi kadaw ko long ba kenang bahkan kumdo bantan biang kita ki bakum kita ki samla sya kata kalanti jim jim pha kalong bangi don kam ban bu ka rehabilitation center te bede kan iru na kala jong minister ula ong ba un sa persang ban yakren bagi bor district nang ta ban wat ki jaka ban bu bakum kita ki rehabilitation center hapo jongka salwa silsek ka banta ka baar pat kalong ka bangi wan kandu kalong ba namar ba kat kum ka jenglap ka jongi kin lam snong punta terter ni lap ba teng kalong ba ba bro ngila te bu sakem nong tau drugs no kinu no ki kam ki ba dai drugs lani subu no ba lai tikna ki di drugs Harai ka sosi per kalong ba kim don ya kata kamar teri follow up prosedur nam ta jongki bat kata kalong ba teng kini ki samla ki basha kem na ki you have bede drugs anda kila like kila petang biang kila repeat biang ya ka kam ka ba ki julek meno te halor tan orem kalong ba na kala ngi la ajumot ba ka de don ka mandatory follow up prosedur ba ka de ban follow up ki bakum kita ki bro ba khnang ban pentikna ba kanom jasu lane ba khnang ban pentikna ba kata ka ba kita ki bro kolong ba kin la ban kala ba de kani ka ya ki jingle ki kam de ki drug ka jing khai drug bar ka jingle ki kam ki ba de ba drugs kata ka ba ar ka ba lai pat kolong ba na galeng jungi i ba hoj ni sajbana ba kala bandon kata ka district level committee on drugs abuse lane ki block level committee on drugs abuse te nakalang jungi la kran habde ber kani ka banta ne kran ne banta mar ba dakum numno kolong ba ban constitute lane ber setting up ya kata ka district level committee ber ka block level committee ha ka ba na ka district level nakalang UDC inde chairman u district social welfare officer de members 3 ban kan thop lang ru ya kisnong ki samlasnong po jong kata committee bar khnang ba bar kaju ko poru bara ngila karpat ban sarkar ba kade ban issue ya kenjan notification ba nam taki proper guidelines ban batai ya kata kamram lane ka kam ka ba nakalang jong kata ka district level committee lane ka block level committee ki de ban le habade bar kani ka banta ti ka basaw bar kalong ba nagalang jungi nakapor ngi kwa balakum numnu ka sarkar kan empower lane kan ibor ya ki snong ba kin kamlong confident haba ki persang ban yakun persa ya kani ka habade ka jing kre jung drok hapo jong kadong kathani brokoi bat dakata kalong ba ka sarkar ra kumnu ka dei ban don ya ka kan bu la de kan nut ba kan ai ka kan ja jing panbana notification kam tampo service selshek ba kandon kata ka village level committee on drug abuse khnang ba kini kisnong ru kin la ban pendep ya kata ka banta habade bat kumnu ban te lakam ya ka jing kre jung drok hapo jong kadong kathai
Te ka bentar ba khadu pat ka ba nakeleng jungi ngila pensau kolong ba ngila pensau ya ngila dap na kajing sodiau bani pensau bede berkajing bom lerkam nakeleng jung kata ka anti narkotik task force kepada po Southwest Selosek ngi iba kata ka ki police department ngimpat ju iba ka police department lane ki pulit kin kem wat ngwairu unong khayi drok lane unong di drok lane hapo jong ka tan makrat hari babun hi ba jia ka bakum kita kalong ba lakem da kin alam da kisnong lakem da kisang samasnong kisang komisnong bar kisang balang ba fer te kata kalong ka ai ka ba pansosi banata daw kalong ba ngil akarpat yau minister kalong ba bau dei ban pentingna ba kata ka anti narkotik task force kadai bandan ba kandan da ka kerteng lane ba kandan da ka jingtho re kadai ban pendep ru ka kam kumba kadai ban pendep khnang ban la onte kam drok hapo jong ka dong ka thain makrot berkoi gini gibnai ba ada bro gidan la datang su bana ba kadon ka jing kendang ngamot ba la dai obat itu bro ba kendang yang kidukan golong ba kila dei ta ki bro kadon je dei drok te ka jing teng mensi mensai ru kaladon kajing persang ban peleng ban syok ban dat ki breu wan hapadeng yo ru sno hipor nyo baje men sem mo nyo baje mbot ba syok be breu sa sulute ba ki ba kunta gil aja hapo sarwa sel sek ban dei kata hi ka ba penong ni ba ngin poi sedu ni ka bentam tas ni